Hadien ba la khlad noh i mei-ïeit, ka Linda ka hynmen bad u Damiki u para jong ka, ki la kynjah bad sngewtmang haduh katta katta. Khamtam eh ïa u Damiki uba la mlien baroh shi katta ban pynlut por ban ïalehkai lehkmen lang ryngkat bad i mei-ïeit. Mynta ka jingkylli, bad no pat kine ar shipara kin sah? Bad ka Meiduh ne tang arngut hi? Namar ba ka Linda ka la kham heh, la phah leit shong shakri noh ïa ka sha ïing ki briew sha Shillong. Bad hadien katto katne snem ba la ïaid, u Damiki ruh wat dang tang ha ka rta ka jinglong khynnah jong u, u la hap ban leit bud ïa ki briew kiba ri bad kiba peit lem ïa u kylleng kylleng. Na katei keiñ ka jingïaid lynti jong ki sngi barim jong u Damiki, un sa long u nongdie jaiñ uba riewspah bad uba shong ïew kylleng kylleng. Kitei ki dei ki jingkyrtiang dien u Damiki ha ka por ba u dang don ha ka jingpyrkhat khuslai, mynta ba u la sdang kylla duk biang. Mynta u sdang kynmaw ruh ïa la ka hynmen ba ïeit eh jong u. Shano ka don bad kumno ka long? U Damiki uba la shu thiah pang ha ïing naduh ba u la shah shoh ha la ki paralok jong u ba u shaniah ha ka por ba ki ïaleit kai. Ynda haba u Damiki u la khlaiñ bha, u la shong pyrkhat uwei u briew hangta, kumno mynta un leh, da kaei pat ka lad un sdang biang ïa ka jingtreikam jong u. Hato la un sdang biang ïa ka kam die jaiñ, ne da kano pat un sdang? Katba u dang pynleit jingmut ban pyrkhat kumtei, kumno re wan kyrthep ka jingkynmaw ba u shah shoh ha la ki paralok dei na ka kam ba u leh YouTube. Hangne keiñ wan ka jingshlur bad ka mynsiem ba shynrang ha u. Mynshuwa um ju nud ban pyni dur ïa lade ha YouTube. Hynrei mynta ha kane ka sienjam u la rai ban sdang noh ban leh da kaba pyni hi bad ban ak hi. Ka Rilang ka puron bha khmat eh jong ka khana kaba ngi la ïohi ha ka bynta kaba nyngkong jong ka khana, ha ka por ba ka leit thied sweater phongtlang na u Damiki na ïew Bah Sohra, mynba u dang long u mahajon die jaiñ kylleng. Bad uba da ka jingsngewsynei ïa ka Rilang hadien ba u tip ba ka long ka khun kaba duk, u la leit sha ïing jong ka ban leit ai khnang noh ïa kata ka sweater ïa ka, khlem da shim pisa ei ei ruh na ka, wat tang shi tyngka. Bad sa kawei pat ka bynta ba ha khmat eh jong ka khana, ngi ïohi ba ka Rilang bad ka kmie jong ka ki dei ki fan ba ju sngewtynnat eh jong kawei ka YouTube channel ba la ai kyrteng DL Stories. Hynrei kiba la shu sah lyngngoh noh pat ba kim ïoh sngap khana ei ei shuh na katei ka channel kaba la shu jah kynsan noh la kumba katto katne bnai. U Damiki u la shim ïa ka rai mynta ban pyni dur khmat noh ïa lade ha YouTube, kata da kaba u thmu ban leh vlog ne ban shna ruh kum ïa ki short film bad kiwei kiwei. Kumta u la sdang mynta ban lum katto katne ngut ki paralok thymmai jong u na ka bynta kawei ka film lyngkot ba u la ai kyrteng Phi Dang Kynmaw. Bad ha kane ka film un dei hi ma u na ki nongshim bynta, u tyngshop pdeng jong ka khana. Haba sdang nyngkong eh ban ring dur ïa katei ka film, na ka kyrteng jong ka ngi sngew ban ong ba ka dei ka story jingïeit. Hynrei da khongpong pynban, kata u Damiki ha katei ka film u la ring dur ïa ka jingkynmaw ïeit jong u shaphang ka hynmen kaba um ïoh shuh ban ïakynduh ïa ka. Dei tad naduh ka sngi jong ka jinglong khynnah jong ki, ki nongïashim bynta lang bad u ki dap da ka jingkmen ban ïoh ak film, khamtam eh ba ka dang dei ka sien nyngkong ïa ki. Hynrei kaba la pynlyngngoh pat ïa ki ba uwei na pdeng jong ki ha ka karakter kaba u dei ban ak sngewsih, u la shim ïa ka bynta ba u sngewsih bad u da ïam ja ummat shisha. Haduh ba ki para ba ïashim bynta lang ki la ïasngap lang jar. Kaei kaba la pynlong ïa u ban leh kumta? Hynrei dei ka emotion kaba la trei borbah ïa u ba um lah shuh ban klet ïa kito ki sngi barim mynba u dang khynnah, ba u dang ïadon ryngkat lang bad ka hynmen jong u ka Linda bad i mei ïeit ruh kumjuh. klap klap. Ki la ïathap kti lut kiba ïashim bynta lang ïa ka jingtrei palat jong u ban ak ïa katei ka bynta. Hangta hi u Damiki u la ñiad noh ïa ki ummat na ki iarmat jong u bad da ka jingkmen ba ka teamwork jong u ki long kiba ïaryntih bad kiba ïatrei lang. Ha kawei ka sngi ka Rilang kaba dang shongkai marwei ha ïing ka la peit kai reels ha mobile jong ka. Hynrei katba ka dang peit kai kumtei la wan notification kynsan ha ka mobile jong ka na ka DL Stories. Ka Rilang ka la kyndit bad ka la click wut wut ban ïohi biang ïa ki video thymmai na katei ka channel. Ka la kmen da ka jingmut ba mynta ka la ïoh peit story biang na katei ka channel. U Damiki uba la dep ban shna ïa katei ka short film bad u la upload noh hi ha katei ka channel DL Stories. Ka Rilang marwei ka la peit bad pynleit jingmut bha ïa katei ka short film. Ka la itynnad bha ïa katei ka short film bad katba ka dang pynleit jingmut kumtei kynsan ka la ïohi ïa u Damiki uba la mih ha katei ka short film. Ka Rilang ka la kyndit bad ka la phuh samrkhie hangta uwei u briew. Mar kumta hi wut wut ka la leit ban pyni lang ha la ka kmie jong ka. Ka kmie ruh ka la kyndit. Hangta ki la sngew sammut ba uta uba wan ha ïing jong ki ban ai sngewbha ïa ka sweater ïa ka Rilang u dei hi ma U Pleng uba ki ju ïa peit bha ïa ki khana jong u na katei ka channel bad ba ma ki ruh ki dei ki fan jong u. Hangta baroh arngut ki la ïaphuh samrkhie. Ka Rilang ka la dap da ka jingkmen naduh katei ka sngi ba ka ïohi ïa u Damiki ha YouTube. Bad haba ka don marwei ka ju phuh samrkhie uwei u briew lyngba ka jingmutdur. Katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka khana ka bynta kaba hynriew. Lada phi sngewtynnad, ai ïa ka jingkyrshan jong phi da kaba phi subscribe bad ñion ïa ka bell icon na ka bynta kiwei pat ki khana kiba ngin sa dang ïai bteng biang ïa kiwei pat ki bynta ba dang sah.